Nakaleng kajonga nga persotu ya une Ronald Jun. Ba phimde ban sosi thang hadu kata ya kato ka jingkran kajonga ha kato ka wei ka video. Namar banga kren katkum ka Bible. Phimde ban sim tang ipat ibal lengkot ban edit ya ka video kajonga ban yalam baklai kipat ba. Phide ban pule janai ya ka Bible. Sa pensionang rimha da pule janai phide ban don ne kata ka reasoning power haba phi pule ka Bible. Dak ba buram ngapan pau ka jing susi thang habai de kne kaliang hakaba ine iba Jupiter ila pen pau ila ong ba don kinong yalam balang ngimtep kidai mano kita kinong yalam balang iba ong hana baladangi penyap ila de om don jing mapshu Kiju ong kini kinong yalam niam. Kini kinong yalam niam kini kinong yalam balang Kristen kiju ong. Uno bro ubak penyap yala de. Om don jing mapshu hak matu blai. Dek ke banga lengok kalong ba mano ba aya kita kinong yalam balang ya kabor ban bishar te parlok ba it sumha ban yarap lang mapi kendiat mo mapen poe kini ka reels cha iba Jupiter ban ai ke jubab hapo ki komen lane hangno ya ke jubab ban ong mano kita kinong yalam balang kiba ong ya iba ladangi penyap ya de om don cimapshu mano kita kinong yalam balang kiba yo ya kabor ban bishar ba om don cimapshu namar ka jingmap ka dai ha ublai kam dai hangi ublai u ai jimap om mangi ho ngam benjur ya ke jing ong chung i baladangi penyap ya de ka dai ka pop ho ke dai ka pop ba kraw ya kata ngam benjur Henry ban ong ba om don jingmap shu kata tengah menjur kamdei ke ke bangi haban ong ba om don jingmap ngimtip ublai utip ya kodok nur jong tu kibri ba penyap ila de ublai utip ya kodok nur ke jingmo jepat khajo kitu kibri ki jing ki jing jan kitu kibri tengi idei ki ban bisyare kata telada iba Jupiter yo i kene krel sanga kwa ban tip ya ke jubab mano ba ong kumta namar ublai umap ya ke pop juno ladangi kelak bamot ublai umap ya baro ki pop ladangi kelak bamot Ladangi penyap yala de. Kumno ken ngin pan map yu blai. Haba yala de ngila penyap bat ngim ichu. Kumno ublai un map yangi. Kumno ngin pan map yu blai. Haba yala de ngila penyap bat ngim ichu yala de. Ladangi duai ya ublai haswa bangin penyap ru. Ngam tharai bat ngam ngek ba ublai unsha bangin penyap yala de. Ublai unum sha ban penyap yala de. Kumbaong ubat dan todong. Ubreu ba penyap yala de. Umdeshu umen simblai hendrai uladai umen sim ksui. Kini ki kentian jung badan todong kilong ki badai. Satang uksuji ubasha ban penyap yala de. Hendrai ublai te umsha ban penyap yala de. Hoi ka Bible ka kren shai ba kino ki bale pop persya yo men sim ba khoi kinom yo jing mapshu Henry ha ei pan kumno pan ngitip ba kane ka jing penyap ka de ka pop persya yo men sim ba khoi hatu ka biang se tang ka jing penyap la de ka de ka pop persya yo men sim ba khoi ya kata tengah menjur kidang bun jat ki pop persya yo men sim ba khoi kam dei tang kane te hatu ki to ki brik bale kata kinom yo jing mapshu sha se hatu ngine perkan hatu ngine bishar bhai kane hatu ka dein em kane ka pop persya yo men sim ba khoi Ronald Jun uang ru baka pop percaya umun semakut. Kamdei tang kajing penyap yala de. Hendrai sibun ba kidon kiwe ru ki pop percaya umun semakut. Hoi nakaleng kajongaru ngasode hiya kata kidon sibun ba ki pop hendrai kajing penyap yala de te kalong ka pop ka basir kai na ki basir kai tam. Hakaba omdon su ka pop ka ba kam sir kai banyak ke bapan yap yala de. Namara ngile kampop kadokat noru. Lada ngikelanu ka bamut. Lada ngipan map ubulai udang map. Lada ngi penyap yala de. Haba yala de ngim ichu. Yala de ngim so su bak ka mensim jungi kade ka yingsyong jung mensim bakut. Ngi penyap yala de hato ubulai udang map ngi. Kata te kamla banlong. Nakaleng kajonga ngakwa ya kibru jungi. Bakin i cala de. Bakim de penyap yala de. Balai une Ronald Jun pat. Long kemau darab jot. Ya kito kibreu ke penyap yala de. Long kemau yasha. Te lada kibreu. Kinget. Ya kajing ong jung ne Ronald Jun. Kabamut. Kin sabun kipa penyap yala de. Nah kalian kajonga. Ngam kwa. Bat ngam penslur. Ya kibreu jungi. Bakin sim yala kajong kajing im. Hello para bro ki baju kesan bhai ya kan ka YouTube channel ka jungan ka por te ne kon sabe ngai ko play fi baru ki parlok ki bla kesan rat ba ya kan ka YouTube channel ka junga nga ai ko play ru ya kito ki baju persya ki baju kentho bat ki baju keren ben nga ka por nga ai ko play
bat nga priang so bhai phi baro sekane ka video te hakane ka video ngan jubab ya u Ronald Jun kharthangmau namar ba ula ong ki parlok jong u ba kin share ya ka khubor ya ka video ka jong u namar ba ula kren percaya nga ula pha share ki parlok jong u te nakaleng ka jonga ngalayo ya khubor jong u kala poi sanga namar gladon ki parlok jonga ki ba sen sanga te nakaleng ka jonga ngan jubab ya ka jingkran perca jong une u Ronald Jun kharthangmau nga hoit nakaleng ka jonga ngapriang be jano enoru ki bakran percaya nga ndrei habu kwa e ka jing pensai nakaleng ka jonga nga haban pensai namar ukwa u klem so thu de ya ka jingkran jonga usim ya ilengkot iba khendiat jong ka video ka jonga balai page hadu manakut ha ka jingsa ude ban sim baro kan ki video jonga lada sim baro lada upload ru ngamso haba usno thu ya ka jingkran ka jonga ndai usim tang khendiat te balai u so thu bakla ya ka to ka video ka ba nga kren balai u so thu bakla ude ban page hadu manakut kan khnang un so thu chai lara syairu udah ban pule bhai ka Bible udah ban pule bat ban perkhasani udah ban pensyong nongrim udah ban pensyong ni da ki kentin ha ka Bible lara usotu bakla na kalian ka junga nga klem dei uta ubreu ubasyong sit balang ngam dei uta u basyong sit balang nga kren bet ya kino ki jingle bom dei ha ka imlang salang lakadai haka balang lane lakadai ha kino ki bentaru nga kren bet namar na kalian ka jonga kwa ban manra ya kataka imba imiat ya ka syong suk syong cengan haka imlang salang nga kwa ban manra ika taka social reform lara ublei u dalam terkat nga lara ibit nga bangan long utau nongelam ban manra ya ka bahaka miat haka imlang salang sisun kasngi nga salong uta unoilam ya ka ba manga nga angnut kataru kadai ka jing penyat ka jong ublei utrai nang bunang thau ada u trai nang bunang thau ibit nga bangan long utau nongelam ban manra ya kataka syong suk syong nya ka bhakamiat haka imlang salang ngan salong utau social reformer ngan sapen thanmai ngan sapen kela ya kine ki jingle bomdai haka imlang salang nakaleng ka jonga lingba kan ka video ngan pensai ya une u Ronald Jun kharthangmau namar ba u sosi kthang ya ka jingkran ka junga namar ba nga ong ba ubreu ba penyap de om dan jing mapsu hau blai u Ronald Jun kharthangmau sosi kthang ya kane ka jingkran ka junga ya kane ka jingong ka junga layo sngaw na ki babun ki noelam balang ba ki juong barbor ya kine ki kentien ba uno breu uba penyap de om dan jing mapsu hakmat jung blai ki juong kumta ki nongelam balang te ngasu kwa banong kumne ya une u Ronald Jun kharthangmau balai usno mong bad usno sik thang habang kren ya ka jingsa balai usno sik thang habang kren ha ka to ka video ba uno ba penya de om dan jing mapsu ha ublai ngakren kumta ha ka jingsa udai ban snga bhai ka to ka video hadu manakut namar ngala suatru na ki dikhot jong ka ktin ublai lane jong ka Bible ngala batairu lingba ki dikhot jong ka Bible balai umpule bhai ka Bible lada usno thu bakla balai u Quran persya nga lada u Quran persya da kiwe ki liang hot na kalian ka jonga ngamso hinrai u Quran persya ka to ka jingkran ka jonga ka bamut u yada ya kito ki bro ki penyap ya lade kan na kalian ka jonga ngam kwa ba ki bro jongi ken penyap la de ngam kwa na kalian ka jonga nga persyak jur ya kine ki bro ki ba penyap la de namar haka perthete hot ki anyo ka perthete ka suk bha ya kine ki ba penyap la de namar ki penyap la de nrei ladang ya kren katkum ka Bible ka jing penyap la de kalong ka pop ka khau katkum ka Bible namar ubru ba penyap la de te kumno shu un pan map yu blai habay la de ula penyap habay la de ichu kumno un pan map yu blai haba yala de ula de penyap te
lada dwai makna ya ublay haswa ba un penyap yala deru ublay unom sya ba uno bro un penyap yala de une Ronald Jun ukwati bro ya kinongelam balang ki baong lada uno bro penyap yala de don jing mapsyu hakmat jung ublay ukatip ya kineki nongelam balang ki baong kumta balay ju asngau se ba kinongelam balang ki ju ong kumta na kapor sekpor te na kali nga jonga ngam kwa ban that ki kerteng jong kinong elam balang ki bakren ya kini ki kentien henre ngasu kentu ya une ba Ronald Jun ba uday ban pule bhai ka Bible ba uday ban pule pan su thu ya ka Bible uday ban perkhat suang nia bha kat kum ka Bible balai usu kwa tip ya kita kinong elam balang nakalen ka jonga ngam kwa ban that kerteng ya kinong elam balang namar ngam don daw personal batki kumta ban that personal ki kamlong ka badai te ngasuong inu Ronald Jun lada syempang ya kine ki ki banga kren lada sai pule ya ka Bible ken ha ka Bible la tholut sibun ba ki dekhot jong ka Bible sibun ba pin syempang balai fi su wo daw wo nie ya ki jingkran jonga nakalen ka jonga ngakwa ya ki bro jongi bakin i chala de bakim dai penyap yala de balai une Ronald Jun pat long mau darab jot ya kito ki bro ki penyap yala de long mau yasha te lada ki bro ki nget ya ka jingong jong ne Ronald Jun ka bamut kin sabun ki penyap yala de nakalen ka jonga ngam kwa bat ngam penslur ya ki bro jongi bakin sim yala ka jong ka jing im namarkat kum ka Bible larangi pun syong rim ya ki dekhot ha ka Bible la tho ba ka jing penyap la de kalong ka pop ka kraw namar ka met ka jungi ka mensim ka jungi kade ka jaka syong lane ka jing syong jung mensim ba khoi sngaw hawan nyaisha ya kane ka video hadu banakut khnang ba phinsai phimdai ban pet tang hiteng ban susim tang ha i pat iba lengkot ki jonga ba phin idit ba phin yala maklai ki pat ba nakale ka jonga ngam su tenat ba phin sim tang idkhot iba khendiat ba phin yala maklai ki pat ba phin kran persa nga ban yala maklai ki pat ba lada fi sim ya ki jingkran jonga sim dakar kom ko badai nakale ka jonga ngam khang nrei ban su yala maklai ki pat ba pisim tang ibentai ba khendiat nrei fi yala makla kata nakalen ka junga ngam sutana lada pisim baru kawe ka video ru ngam khang lada pisno thu ya ki jingkran ki jonga nrei ban su sim tang khendiat bat sa pensit ki bat ba de nakalen ka junga ngam sutana bat pila yala makla ki bat ba ngan ongum ta namar phim so thu ya ka ka ba ngakran nakalen ka jonga hagato ka video ka bang lade pelat ngala batai katkum ki dikhot na kakten ka jung balai phim so thu pirang kwa susu ban yala maklai ki pat ba te nakalen ka jonga te ngam tipsu uneu Ronald Jun kharthamau udei ubro ba songsit balang ne kumno snoram usomong penban mau bang akren ya kito ki ba penyap yala de nakalen ka jonga kumang laong ba ngam kwa ba ki bro jongi kin penyap yala de ngakwa ban wanra kataka bah kamiet haga imlang salang ya kataka syong suk sung haga imlang salang ngam kwa ban don kano katerut kasmer ha sinong athau bat haga imlang salang baru kawe nakalen ka jonga kumbang angnut balada utrai nong bunong thau un peli ya kalat season kasngi ngan salong social reformer kata ngasani be haga jing penyat jong utrai nong bunong thau nakalen ka jonga nga persutu ya une Ronald Jun ba phimde ban sosik thang hadu kata ya kato ka jingkran ka jonga ha kato ka we ka video namar banga kren katkum ka Bible phimde ban sim tang ipat ibal lengkot ban edit ya ka video ka jonga ban yalam baklai ki pat ba phide ban pule janai kumbang umtan ya ka Bible sa pensionang rimha
da pule janai pide bandon ne kataka reasoning power haba phi pule ka Bible. Namar lada phimle kumta kamut phinela maklai ki padba. Nakalian ka jonga ngam sutanat ba phin sim tang i bentai balengkot ba phinela maklai ki padba. Te nakalian ka jonga ngakwa ya ki breu jungi ba kimde ban penyap yala de. Lada ki syam jing lada ki syam jing jenjar, lada ki syam kino ki jing sosat ki jing kordit. Bat lada filale ya kino ki kam snuru pidei ban dwai ublai phimde ban penyap yala de. Pidei ban dwai ublai lada filalong ki Kristan. Namar lada phi penyap yala de kamlong ka babha, kalong ka pop ka bakrau. To dwai to panma pi ublai. Lada filale snow. Lada filale ya ki pop ki bakrau. Ublay umsutanat tingi bangin penyap de. Nakalian ka jonga ngan ongkum ne dang kham hok kito kiba le iki kam sne ba har kom kiba kloy ban kala ka mut bat pan map ublay bannya kito kiba thmuk nang ban penyap de. Kane kalong ka basisha dang kham hok kito kiba le iki kam sne ba har kom iki kam sne kiba sirkai ndrai ki kala ka mut ki pan map ublay. Nangam hok kito bannya kito ki balak thmuk nang ban penyap de. Watla ngilale ya ki pop katno ru ndrei ladangi i de. Ladangi penyap de. Ublay udang map yangi. Ladangi pan map yu. Ublay udang map yangi. Lada mangi ni pan map ublay. Kum hakapor basyak sak narpna ujisu. Hanong ba rom ringkat bat ki arngut ki runar. Ndrei ujisu udang map ya uwei na kita ki runar. Namar ba ula kala ka bamut bat ba ula pan map ublay. Watla ula le yaki kam snow ba sirkai. Ujisu udang map ya une urunar. Watla ula le yaki kam snow yaki kam pop ba sirkai. Namar ba une urunar udang pan map yala de. Hakata kapor une urunar. Ula ong ujisu. Ko jisu token mau yanga. Enda melapoi haka hima jume. Ujisu pat ula ong hau. Sisa nga ong hame. Haka nika sngi men long lembat nga. Haka paradise. Sapule naka gospel jung Lukas. Kalanong kaba arflay kadkhot kaba saupu ar. Bat kaba saupulay. Pinsay. Ya kane ka jingpan map jong une urunar. Ya ujisu. Ya kaba ujisu ula map ya une urunar. Sapule na ka gospel ka jung Lukas kalanong ka arflay kad khot ka ba saupo ar bat ka ba saupo lai. Ladangi penyap yala de. Kumno ken ngin pan map ublay. Haba yala de ngila penyap bat ngim ichu. Kumno ublay un map yangi. Kumno ngin pan map ublay. Haba yala de ngila penyap bat ngim ichu yala de. Ladangi duai ya ublay haswa bangin penyabru. Ngam tharai bat ngam ngek. Ba ublay unsya bangin penyap yala de. Ublay unum sya ban penyap yala de. Kumbaong ubat dan todong. Ubreu ba penyap yala de. Umdesu umensim blay ndrai uladai umensim ksuj. Kine ki kentian jung badan todong kilong ki badai. Satang uksuji ubasya ban penyap yala de. Ndrai ublay te em. Umsya ban penyap yala de. Ki kentian bu badan todong upen pau. Kilong ki badai. Nakalian ka jonga ngayaro ya kane ka jing ong jung badan todong. Halor kato ka jing penyap jong u brodar yala de. Ha umden. Ubadan todong ulah keren persya ya ka jing penyap jong utu brodar yala de. Ha ka hostel ka ba usa ha umden Riboy district. Den nakalian ka jonga nga sengode ya gini ki kentian bu badan todong uang ba ubreu ba penyap yala de. Umdesu umensembelai ndrai uladai umensem ksuj. Stang ksuj higen. Ubah kwa ingi bangin penyap yala de. Ndrai ublay te em. Kwa bat umsya ingi bangin penyap yala de. Don ki baong yang nga bisar ya ka jing penyap jong kiwe yala de. Nakalian ka jonga ngam bisar kiwe. Namar ngam day hiru unong bisar. Nga syukren ya ka kebala pau perthai. Namar ba ngam kwa
bat ngampen seluruh ya pi kipai ba pin penyap yalade. Namar kalong ka pop ka kraw kapat blay ladangi penyap yalade. Yaki aka baro ngashani how blay ba un bisharengi iwe pa iwe kamtam yang bangadai ubre ba pop ublay un bisharenga. Ya kata mangaru ngapediang ya kajing penyap jung blay. Habang keren ya kato ka video ba kajing penyap yalade kalong ka pop ka kraw. Ngalapan syunong rimru katkum ka Bible. Omdei bangasyu keren kulmar ndre ngalapan syunong rimru katkum kidikot na ka Bible. Pila ban siam naka kitab ka ba jong u Moses. Ka kitab Exodus kalanong ka ba arpho kadkhot ka ba khatlai. Batru naka siti ka ba ningkong jong Paul sikinong Korin. Kalanong ka ba nriu kadkhot ka ba khatnai bat ka ba arpho. Menta ngan pule yakine kidkhot jong ka Bible ngan pule sa pule ba phiru khnang ba phinesai phimdei ban su kanthok kulmarenga phimdei ban su kren persa nga lada phimsai ya ki ki ba nga kren lada phimsai sa pule da ka Bible te menta ngan pule yakine kidkhot naga ktin ga jung blai ngan pule ngkong naga kitab ka ba jung Moses ka kitab Exodus kalanong ka ba arpho kad khot ka ba khatlai hang ne la tho men om penyap phi yo sngaw nem men om penyap ngim dai ban penyap kham tam yala de namar ladang ile ya ki we ki pop bat la ki long ki pop ka ba kraw ladang i pan ma pi ublai udang map ndre habang ila penyap yala de ublai umsha de bangin penyap yala de kumno ngin pan ma pi ublai haba ngi penyap yala de ublai umsha bangin penyap yala de lada pi dwai ha shwa pin penyap ru ublai umsha bangin penyap yala de lada pi penyap yala de phim dai shu umen sim blai ndrai pla dai umen sim ksuj kumba ong ubaden ultrong te ngan pule sana ka siti kaba ningkong jong upol skinong Korin kalanong kaba nriu kada khot kaba khatnai bat kaba arpho hato phimtip ba kata ka met jong phi kalong ka yingsyong umen sim khut uba hapo jong phi ya uba philayo na ublai bat phimlong la ki jong hi hangne badap tho ba ka met jungi ka mensim jungi kadai ka yingsyong jung mensim khut ya ka ba ngila yo na ublai te phidei ban su thu phimdei ban penyap lade lada phi penyap lade lada mangaru nga penyap lade kumta ngin nom yo su ya kata ka jingmap na ublai namar ba ka met ka jungi ka mensim ka jungi kadai ka yingsyong jung mensim khut kumta ngila isi ka nya mensim khut ubadai mensim jung ublai ladangi penyap lade ngidei ban su thu ang ne ngimdei ban su ngej matla habangi long Kristan habangi le jinga sangru ngimdei ban su ngej matla ndrai ngidei ban pule ya ka Bible khadang bangin champang te ngan pule saya kaneka de khot ka arpho namara thitno epi dakat dorba te namar kata to pendon burami ublai hakamet bat ka mensim jokpi ki balong ki jong ublai hi hangne la tho de yangi la thitno dakat dorba ka mensim ki jongi kamet ka jongi kadai ka dorba kadai ka mensim ka kordor hadu kata la thitingi dakat dorba onga ktin ka jong ublai te namar kata to pendon burami ublai hakamet bat ka mensim jongi ngire men pendon burami ublai hakamet bat ka mensim jongi te ladangi penyap no yala de kumno shu ngun pendon burami ublai hato ublai un so bhase ladangi penyap yala de hato ublai udang map ya ki beru ki penyap yala de pi ong ublai udang map ki beru ki penyap yala de nakalen ka jongate ngamnge namar ka ne ka ktin jong ublai ru kala dep tho baka met bat ka mensim ka jongi kadai ka yingsyong jung mensim khut ladangi penyap yala de kamut ngila isi ka nyu mensim khut ubadai mensim jung ublai te parlok subha sa daya perkhat puson ya kane ka video ka ba nganga penmi phimdei ban saya lambakla hano ngong ya phi lada phi kwa ban criticize lada phi
kwa ban kren percaya ngaru kren rei lada phi syukren madei yaki kiba mangangam snodei te ngahaban pensai namar une u Ronald Jun u kren percaya nga kumno yala de pule Bible ula kren sepanga ketin blay kumno umso thu ya katoka video ka ba ngade penmi kumno usim tang i lengkot i ba khendiat jong ki benta ki ba ngakren usim tang khendiat ki benta ki ba ngakren kumta u edit u pensit u yalam baklai ki padba da kalian ka jong ngam sotanat lada ule kumto ngam khang ya phi lada phi sim ya ki video ki jong rei sim bat perkhat puson phim dei pat ban pensit ki padba lada phi so thu lada phi sim makna ki video jongaru ngam ngam khang namar ba yaki padba nong kersan la jong te haba ki snode ya ki banga kren lada ki sim lada ki upload ru ngam song namar ba ki de ki nong kersan jonga rei lada fi sim da ka jing sotu na perkhat puson phim dai ban sim kulmar namar lada jai na kalian ka jonga lada fi sim kulmar lada fi supen sit kulmar ngam bakli Ronald Jun ongru baka pop percaya semakut kamdei tangkat jing punya belade nrei sibun ba kidon kiwe ru ki pop percaya semakut hoi nakalen ka jongaru ngasode hiya kata kidon sibun ba ki pop nrei ka jing punya belade te kalong ka pop ka basirkai na ki basirkai tam hakaba omdon su ka pop kaba kamsir kei banyak kaba penyap yala de namara ngile kampop kadokat noru lada ngi kelanu kaba mut lada ngi pan mapi ulai udang map lada ngi penyap yala de haba yala de ngim ichu yala de ngim sotu su bak kamen sim jungi kade ka yingsong jumun simakut ngi penyap yala de hato ubulai udang map ngi kata te kamla banlong kumta sabha ban pule bhai ka Bible phim dei ban su yala maklai ki padba phim dei ban su kran persa nga ban su woni wadaw ki jingkran jonga lara phi sabha ya katoka video ka ba ngala penmi lara phi sabha nadu basdang hadu ban kut katoka video kumta phinyo jingmut sibun nrei dei ba phim so thu te na kan jonga ngasuong lara phim so thu sa puleru bat kid khot na kakten ga jung bulai ya kito kiba manga ngalaya thu ipi pule kito kid khot kumta phinyo jingmut sapar khat puson nrei ban su keren persa kulmar ban su yasha ya kibro kiba penyap yala dete na kalian ka jong kampdiang bat na kalian jong kibor sarkaru kim sha ya no bro o ba aimen sim ya kibro kiba penyap yala de na kalian ka jong ngam kwa ya phi ba phin penyap yala de namar ba ka mensim ka jongi kadai ka mensim ka kordor la thit ngi da ka dorba kumangla kren menta kumangla pule menta na ka ketin ka jong bulai kumta larangi penyap yala de te ngela isi ka jong bulai namar ba ka mensim ka jongi kadai ka jaka syong jong mensim makhut mensim jong bulai kumta ngimdai ban sa yala makla hakine kine ki jing thaba hakine ki bor jong boman namar boman warkan kat berkat jing im kajungi pensyoi ngi bangin ngop haki basneu nrei ngide ban long ki bastat ngide ban long ki bro ki ba ting burom iblai ngide ban yai pule ya ka ketin kajung blai te nakalen kajunga ngam kwa ban krenjrong kublai sibun kublai siajarngu ngin sa siam biang haki bai patki video